Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. MLA Jong Keseng Congress uba mi khmat na Umroi constituency uba George B Lingdo ula kerpat ya ki seng bahalang baki nyetreilang bat ki deputy commissioner lem bat ki superintendent of police habaki angnot ban lej ai mensim bat lej jingo ki parado parasnam ki basyong basa hakishnong khaput khnang ban kiarna ki no ki jingjia ki bala ban kta ya ka shongsuk shongsan jong ki pajba hakishnong ki badan ha khaput jong ke jilla Meghalaya bat ke jilla Assam. Kani ke jingkerpat jong ba George ki seng bhalang kalong hadin badangshen kalami ke jingnya pen ibor na kaliang jong ke jaj benreu Nepali bat ki jaj benreu Karbi ki ba buhai shnong haga shnong umlaper hadin ba ki khot jong ke seng Hanyo Trap Youth Council na Ribhoi district ki lahir ban le kendo ye ki khasi ki ba sa haga shnong umlaper hadin ba kalami ke jingsha sho jong ki laingut ki samla khasi ha ki pulit Assam ki balawan bu ketembe an ha ka shnong kabadang don menta ha ka jingya kamtrai ha pedeng ke jilla Meghalaya bat ke jilla Assam jingso no mensim maka jingso sun na ka bentak pai ba ante ka don umde tangangi ki dong khmat umde kham tam pai ba kale bale kataru ki sang balang ki bri ki don hi ka jong ta ka jingso ta ka balik ba ta ka jing thu ban leit ban ai mensim ne ban tip iki jing ki jong ki ha ki dong ki thai mereka ke bajiam hari ni ki khindiat singi kawai galong ba ki jing apring jong ki namar kila esa bon jai ban re hong to mde shu tang ki khasi jong ni te ka jing le ban jong ki sang balang da ka jing thu ban le ai men sem la ni ban isap ki jing kapa pun ban kum ka jing pen ibor kapa pun ban kum ka jing pen ibor ha ki te ki beriu ki bapai te namar kadang dei ke jaka ka baya ka ja te ki tegi we ki jai ban re pat ki so ba lada ki wan khambun kini ki jongi nang ni kita pen kin kwa ban pen i la ka jong ka bor pi kawan ra ya ka khubor pen ban ka jaka ban ong bang ngi le ban solam ban ai mun sem ha ki tegi bapai pada ka pa ba ki wan ban pen i bor te na tak daw kan mi bai ka jing ya so thu bakala kan mi bai ka ta ka jing ya persiang ban wan ra ya no ka jing kan at ban ha ki tegi dong ki thai te ka sarkar try ka don kam hi ban sungthu ya kan ni ka ji angnut jong ki sang malang sungthu i ji angnut jo pai ban sung chunong jo ka jela ka joni bangi kwa ban pen bet ik ni ki upur usam ban ngi kwa ban ai men sim mi ki te ki project ben riu jong ki bodon khasi jen tiar ni garu ki basa ha ki thai ka pu te ka sarkar di ban sungthu ya ka ta ka ji angnut ban ka ta ka jingno men sim jong ban ha chu ko poru ka de ban sungthu ba ka ni ki jingno men sim kala man kala long pede mo bulan di ban kala pat syaka jing pendik ni yaki beriu ke bosyong sete ada kawan kum kata ka jing le jingo ni kawan kum kata ka jing li pek ni ka jing ai men sim na ka liang jong kiseng balang ni ni kiseng ni bokok apan sutu ka jing ki bobon kiseng balang ki jungi ni ki de ki kun samla ki jungi ki bangi hi ki ba dangi khedang san ha ki ni ki khniat snam ki ba sipo ka sang snam makin numpak lah hiru ki beli ban sutu lut ya ki kumnu ko bodar isu ka sedang kumnu ki jing juki ki don mat bun hi nakir ki man kwa i ban tip na di hiru balai ke jak ta balai ki sha mo ki beri ki sem jing ado kata ki kwa ban pe jo ki khmat ndrei jing kerpat kolong ba tung ni pakhat na ban ta ki beri khasi khara ki jungi ki project ben beri jungi khasi jentiala ni garu ki masa ante amat ndala piwan phai nang te pat kanja yu ki te lada ki kwa ban leit dan ban suthu ya ki jing juki kana khamba ban ban ba pinya lamba juki DC SP ya keren chobat ki te nang pet ki hanta dan sadon gunu galenti ke bakila ban suthu ki jing barang ju ko ban ni kendu ki beriu de kila ni ti ke basar ka ni ke district administration dan pinya nam ta juki te kata hinga try kan de galenti ke ba hatam na ta bro khai khamba kanum wan ra e gunu ke jing kanan kan jing men sa lani ke jing stu bakala da ka ta jing no men sim jungi pen ban ya ko pen ban sim stu bakala de ta ka bangim ko sarkar di ban suthu ya ka ta jing angnut ban ka ta ka jing no men sim jungi ba ha chu ko poru ka de ban suthu ba ka ni ka jing no men sim kala ban kala long pede mo bulan di ban kala pat syaka jing pendik
ani yaki brio ki bosyong sete ada kawan kum kata kajing le jungo ani kawan kum kata kajing le pet ani kajing aimen sim na kaliang jung kiseng balang ani ni kiseng ki bako apan sutu kajing e ki bobon kiseng balang ki jungi ni ki di ki kun samla ki jungi ki bangi ki ba dangi khedang san ha ki ni ki niat snam ki ba sipo kat sang snam bal ki num pala hiru ki bopli ban sutu lut ye ki kumnu ko bodar isu kasdang kumnu ki jing e juki ki don bat buni na kiru ki man kwa iban der tip na di hiru balai ke jak ta balai ke sha mo ki beri ki sem jing ado kata ki kwa bani pet del jung ki khmat ndrei ajing kerpat ko lomba tu ni pakhat na kam ta ki beri kasi khara ki jungi ki project bendri jungi kasi den tiala ni garu ki masa ante amat ndala pi wan phai nang te pa kan ja yu ki te lada ki kwa ban lai dan di ban sutu ki jing e juki kana khamba ban ba pinya lomba joki DC SP ya keren sobat ki dia nampai ke hangta kan sadon gunu galenti ke bapila ban sutu iki jinge barang jo por banyak kendu iki beriu de gila nanti ke basar kal ni ke district administration kan penyak yang tajuki dia kata hingga try kan de galenti ke bahatam nam kata brokai kang ba kanum wanra gunu ke jing kana kan di men sa lani ke jistu bakala da ta ke jing no men sim jungi penban ya ko penban sistu bakala dia ta ke bangim kuat